ha man la ki program ba wan jngoh ki heh sorkar ha nongbah Shillong, ka la ju jia ki jingshah ktah sha ki nongdie dukan, khamtam kiba ju die markhutia ne dukan madan, ba kin shah khang ha kano kano ka por. Kane ka la paw lyngba ka jingpyrshah ki nongdie dukan madan ha ki bynta ka polo, ha ka jingmih paidbah jong ki ban rah plakat hadien ka jingbthah jong ki bor ka Shillong Municipal Board sha baroh ki dukan madan ba kin khang khyrdep ha ka 15 tarik u Jylliew. Kawei na ki longkmie kaba die madan ka la kynnoh ba ka jingshah khang ki dukan ka la ktah ïa ka ïohnong jong ki, namar lyngba kiba kum kitei ki dukan ki ju bsa bad kyrshan skul ïa la ki khun man la ka sngi. Ban bylla mynsngi. Bam bamit ma ba ïa bylla ïa san stad mynsngi. Kum ma nga lei ba leit skul ki khun mynstep. Bamit leit skul ki khun na skul sha ïing. Ap sei bai kali man ka sngi. Bad para bad ki khun. Ka kumno kumno ka bai kali shi sngi. Bad duna eh nga. Bad duna eh ka bai kali kumno kumno shi sngi 400, 500 ka bai kali bai leit bai wan ki khun man mynta ba rem bai kali mo. Ngi nang leit shatai leit 30 bai leit 30 bai wan. Ki khun arngut bad para kawei. Te la khang kumne kat ar sngi khang bylla te ka ktah ïa ngi. Mar ha ïing man ka sngi ngi donkam ki thied kum ki jhur, kum ki khaw, kum ki dud khun, kum ki ma kam ïoh bylla kumne te dei ngin thied, dei ngin bsa ïa ki khun, ngi lei ba bylla kynthei ma. Te ka ktah ha kane ka jingkhang jong ka sorkar mynta kane ka khang ar sngi. Mynta katu te ka khlieh khlem ai notice te ngi ïa pyrshah kumtu ma. Mynta te khlem ai ka notice kata katno ka jingktah ïa ngi. Tang ba wan kita ki heh ki haiñ long khang noh ïa ngi ki barit baria ba ngi bylla sngi kumne te kam lah ban long ma. Haba ki wan kita ngi bylla la ka jong ka jingbylla te. Ngim dei ba ngi ïa die drug, ngim dei ba ngi ïa die kiad, ngi die la i jingdie la jong i soh i jaiñ i jhur i jhep ma. Te mynta ki wan khang noh ïa kata ka jingdie jong ngi, kata jingbylla sngi jong ngi. Katno ka jingktah ïa ngi. Kitu sia te ba ki ïa ïoh tulop ba ki shong shuki te. Ki dei shong ïing da ki bnai ki bnai ruh. Kam pat lei lei da ki snem ruh kam pat lei lei. Ngi ïoh beit ka bam. Tang ba ngi ki barit baria em ngi ïoh bylla tang ki sngi katno ka jingktah ïa ngi. Mano kita kiba wan khang ban die jingdie ïa phi? Ïa ngi hangne te ngim tip ba mano ba khang, tang ba ka minister ka wan khang ïa ngi. Ka wan phah khang. Katno sngi, katno sngi? Mynta ba la shah. Ha eh phi shait shong kine ki por ba la dep? Nga te nga shong kine ki. Shong beit kine ki lain baroh khoit ki shong. Oi, kine ba ïa die jhur die kwai. Ki bun de kiba die marit de. Kiba die kwai, kiba die jhur bad kiba die soh. Phi la kylli kaei ka daw ba ka tnat municipal? Kaba ïadei bad kam pynbiang ne kita ki dukan ki sia. Hato la don ne ka COV ei? Oi, ki COV ei ki la ong ban pynbiang, tang ba ki la pynbiang hi tang ba ym pat biang ka jaka ban buh ïa ngi. Ïa kiba bun mo, don iwei arngut kiba la ïoh, ki la ïoh jaka. Te kitu kim da thut, hynrei kiba bun kiba ym pat ïoh pat, shaei kin leh. Te mynta ngin ym kren tang ïa kita kiba la ïoh, ïa kren ïa baroh khoit mo. Ïa ha pyrkhat ïa baroh khoit, pyrkhat tang shi iwei iwei i briew te kan long shano. Kumba katno ngut eh kine kiba la? Ki dang bun ha kane ka lain. Dang bun. Dang bun, kiba namar ka, ki pat biang ka jaka ban buh ïa ngi em. Da kumno kumno hangne ngi ïa don phai 200 duna ngi ïa don hi. Tang ba long ïa kynthup ïa baroh khoit ym tip shuh ha ka ban wan ka CO pat. Te ka jaka ki pat pynbiang ïa ngi, te ngi dang hap shong beit hangne. Te ïa hap ban ai lad ïa ngi ban ngin bylla. Te kumba katno ngut ïa ki trai jylla ba kumba katno ngut ki bar jylla ki dei shong hangne? Hangne te nong noh ki trai jylla ruh ki bun, ki bar jylla ruh ki bun, tang ba ruh ki don ki bar jylla ruh kiba don EPIC shane. Namar ki ai ki jong ba don EPIC Meghalaya.